Ïalam ïa ka jingïaroh bad ka jingmane. Khublei shibun namar da kine ki artylli ki khubor jong ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Trai. Lyngba ka jingrwai bad ka ïohi kane ka skit kaba don jingmut bha, kane ka drama. Amen. Khublei shibun namar la jong phi lang baroh ba la na kane ka por ha kane ka jaka kaba mynta. Phi don ha kane ka madan bad sa shisien ruh da ka jingïeit, da ka jingkmen ka jong ngi shibun kiba peit kiba sngap ïa kane ka jingkren sawdong ka jong ngi man ki thliew ïing ka jong ngi ba phi peit phi sha kane ka jingshakri. Blei ban kyrkhu ïa phi hangno hangno ba phi don ha kane ka por. Nga pdiang ïa phi da ka jingïeit ka kyrteng ka jong U Jisu. Hangno hangno ba phi don nga kwah ngan ïaishah lang bad nga ha kane ka por. Ngi la pynlong ïa ka jingïaseng. Ngi da kwah ba kan long ka jingkyrkhu. Bad nga kwah na ka liang jong phi baroh kiba don ha kane ka jaka, wat nym leit thylli bad suda. Amen. Phi leit na kane ka jaka da ka jingkmen da ka mynsiem. Phi leit na kane ka jaka da ka jingkhiah ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Amen. Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. Wat la ka pyrthei ka khriat, te hynrei haba ngi don bad U Jisu khluit. Amen. Amen. Mut aïu amen? Ïa shi don na pdeng shi sngewphylla. Amen shi amen. Haleluya shi haleluya. Ngan pynshai ïa phi. Amen kaba mut ka dei ka ktien jong ka jingmynjur. Mynjur, agree ïa kata ka ktien kaba nga kren. Bad ka ktien amen ka don bun sien ha ka Baibl. La sdang. Phi da peit kitab Genesis la thoh sdang, beginning. La sdang bad ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 10 la thoh ïa ka ktien amen, ka mut la kut. Haleluya. Haleluya kaba mut praise the Lord. Ha ka ktien Hebrew ki ong hallel. Hallel mean praise. Haleluya kaba mut praise the Lord. Ha ka ktien phareng bad ha ka ktien Khasi ki ong ïaroh ïa U Trai. Te ka daw wat nym sheptieng lada ong haleluya. Namar barabor ngi sheptieng ïa ki ktien haleluya. Haba ong haleluya don ma ngi ñiangkhriat trung sngewma. Ngan ong ïa phi, kane ka ktien haleluya ki pyndonkam beit ki briew kiba lait im. Peit na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 19 phi shem ïa kata. Ïa kane ka ktien haleluya, u ïohi u Ïoannis ki dei ki briew kiba lait im. Bad ha bneng dap tang kane ka ktien haleluya. Amen. U ïohsngew kum u kshaid, kum u pyrthat uba kyrhuh ha bneng. Kine ki 24 ngut ki tymmen basan kiba don ha bneng ki da ong amen, haleluya. Ki ïaroh ïa U Trai. 24 ngut ki tymmen basan. Kiei kine ki 24 ngut tymmen basan? Wat nym sngewthuh bakla, kim dei kine ki tymmen basan jong ngi kiba don ha kane ka khyndew. Kine ki 24 ngut ki tymmen basan ka kren ïa ki 12 jait ki khun ka jong u Jakob. Bad ka kren ïa ki 12 ngut ki synran ki jong u Jisu Khrist. 12, 12 ka long 24. Kine ki don ha bneng mynta ki ïa rwai amen, haleluya. Kata ka dei ka ktien haleluya ba nga kwah ban pynshai ïa phi. Ïa phi sngew lyngngoh lashai ka sngi ba ïohsngew na ka jaka. Ka sawa duh kata ka echo, haleluya, haleluya, ka mut aïu? Te nga kwah ngeit phi la shai, wat nym sheptieng. Ynda phi la poi ha bneng, ka don tang kata ka ktien amen, haleluya. Ha ka jingithuhpaw ka jong u Ïoannis, wei na ki briew ka jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa kane ka por, ïa ka jingim ka jong iwei pa iwei kaba ngi don ha kane ka jaka, kaba ngi ïoh ban mane U Trai, ïoh ban shakri U Trai, ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Bad ba nga ngeit skhem ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngan kren ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Ngan ong slem ba ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ba ngan ïa duwai kumba nga la kren ïa phi lai tylli ki bynta, nga kwah ban ïa duwai. Pynkhreh ïa ka dohnud. Pynkhreh ïa ka mynsiem ka jong phi. Ha kane ka janmiet U Blei un ïaid ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Haleluya. To ngin ïa pyrta lai sien lai wat. Haleluya. Sha. Phi kwah? Phi kwah ne em ban laitluid? Namar teng teng u Soitan um ju kwah ba ki briew kin laitluid, ong, ïaroh ïa U Trai, ai, ka da khia ka ma 50 kilo ka ba ka kti. Nga kwah ba ngi long laitluid ban ïaroh ïa U Trai. Namar ha bneng ym don khubor shuh, wat nym ong ba dang don ki nongïalap gospel ha bneng. Ha bneng don na ka jingïaroh. Hangta dap tang da ka jingkmen, hangta dap tang da ka jingkmen, hangta dap tang da ka jingkmen ha Seion. Haleluia. Hangtei dap tang da ka jingkmen, jingïaroh ïa U Blei. Ta ka daw nangne ngin sdang lypa. Amen. Lada phim sdang lypa, lada poi hangtei lashai sa lehraiñ. Kiwei ki ïashad. Amen. To ngin pyrta da ka sur jong ka jingkmen, jong ka jinglait im. Ïa ka ktien haleluia lai sien lai wat, to ngin pyrta. One, two, three. Haleluia! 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 Amen. Phi la laitluid. Uwei u briew ha kawei ka por u paralok jong nga uba nang naduh mynshuwa ba ngam pat kylla ba mut. Ngi ïa im lang, ngi ïa bam lang, ngi ïa dih lang. Dien ka por kaba U Trai u shem ïa nga, nga shem ïa U Trai, nga kylla ba mut, nga shakri ïa U Trai. Uta ruh u dang continue beit ïa katu ka kam bymman kam pyrthei. Nga la shakri ïa U Trai. Ha kawei ka sngi nga ïakynduh bad u, nga ïaid ïa kata ka turning. Ka don kata ka footpath kaba kum kane. Nga ïaid nangne, ka don kawei nangtai. Uta u paralok u mih nangtai, nga ïaid ïakynduh beit, pung. Hajuh beit. Nga ngam nang ba dang mih jong, ha, ïaroh ïa U Trai. Uta u kylla ba dul ba dar. U khlem ong shuh ïa nga kumno kumno ruh, u lok ba ïeit. Mar ba ong nga, ha, ïaroh ïa U Trai. Sheptieng ïa ka ktien. Hynrei ki briew kiba la lait im, ba da ong ïaroh ïa U Trai, ki kmen. Ka laitluid ka mynsiem. Amen. Ka don ka khubor ba ngan kren ïa kane ka por. Na bynta jong phi ki khun jong U Blei, nga kwah ba ngin sngap bha. Ngan ym slem, nga kwah ba ngin leit kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Haleluia. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban kren ïa kane ka por ka long, to pynthymmai pat. Pynthymmai pat sa shisien. To ïa ma nga sa shisien kane ka por. Jisu, ka wan sha me ha kane ka janmiet, nga kwah ban pynthymmai pat ïa ka jingim ka jong nga. Kata ka dei ka ktien kaba nga kwah ban kren kane ka por. Pynthymmai pat. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingshakri ka jong ngi, ïa ka ling ka sem ka jong ngi, ïa ka imlang ka sahlang. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. Lada ïa ki apps hapoh ka mobile ka jong phi, phi pynthymmai, phi hap ban restore, phi hap update. Haba ka pan update, phi hap ban update. Ka dei ba la bym pat tip ïa ka WhatsApp. La kti bym pat tip. La kti kiba la tip. Oish, baroh. Wat ki longkmie kiba la kham rangbah, ki bym leit skul ruh, ïa tip ba ka WhatsApp. Ïa tip lut. Ïa katu em lok ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi, katu kam long lasting, kam ïaineh, hap ban update ïa ka. Hap ban pynthymmai ïa ka. Lym kumta phim lah plie shuh. Kam treikam shuh. Bad wat ïa ka phone, ka mobile ka jong phi ruh, hap ban update, hap ban pynthymmai. Lym kumta kam treikam shuh. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, lada ïa kata hap ban update, katno tang ïa ka jingim ka jong nga jong phi kaba kynja mynsiem, ngi hap ban pynthymmai. Amen. Amen. Hap ban pynthymmai. Kan ym biang ba ïeit jong U Blei, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai. Wat nym ong tang katu la biang. Ka jingong Khristan, ngi donkam ban pynthymmai, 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 pynthymmai. Ha ka jaka jong ka jingpynthymmai, Amen. Ong iwei i basan mynnin, ngi plie, ong iwei i rangbah, ba ngi plie ïa kane ka ïing jingduwai, kane ka dei ka karkhana ba ngin shna ïa ki mynsiem ban pynthymmai ïa ki. Namar ka man rim ka man blad ka jingïadei kaba U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi donkam ïa ka jingpynthymmai ba ngin long fresh ha khmat ka jong U Blei. Amen. Ka jingpynthymmai pat. Ngi donkam ïa ka jingpynthymmai pat ban restore pat ïa katai kaba la duh noh, ïa katai kaba la jot noh, ïa katai kabym long noh, kabym long shuh. Ngi hap ban restore, pynïoh pat ïa katai kaba la duh noh. Pynthymmai pat. Blei u kwah ïa nga ïa phi ban pynthymmai pat. Phi ïohi u Pastor Tyrniang u ïeng hangne u laitluid, u lap pyrta u khan. Set ka ryndang ruh ym lei lei. Nga kwah ban pyndap ïa kaei kaba U Blei u la buh ka dohnud jong nga ban ïalap ïa ka ktien. Ha ka snem 2010 U Blei pyni ka jingithuhpaw ha kane ka step, u rah ïa nga. Katba nga dang thiah u rah ïa nga jait sha bneng. Nga ïohi ka met lade ka don ka khyndew, nga don sha bneng. Pyni ïa nga u ïalam sha bneng. Pyni ka jingbishar, pyni ka dujok, pyni ka bneng, pyni ka jingbishar kaba trem. Bun ki briew. Ym lah ban ïohi shuh ki khmat shuh, peit kitai ka jingbun ki briew ïeng lain ban ai jingkheiñ. Bad ha kane ka por nga, ha ka jingmut jong nga, nga nang mut ba ma nga ruh ngan sa leit ai jingkheiñ hangta. Hynrei wan uwei u briew, wan ban bat ïa ka khlieh jong nga, ong ba, hei, kam pat dei ka por jong me ban ai jingkheiñ. Leit nangne sha ka pyrthei, ïalap ïa kane ka ktien sha ki briew ba ki briew kin kylla ba mut. Amen. Naduh katu ka por, ha ka jingïalap kaba nga ïalap ïa U Jisu ngam salia. Namar balei? Ba nga kwah ba ki briew kin kylla ba mut. Don bun ki briew kaba nga ïalap gospel, ba kren ïa ka ktien, ba don kiba ong, don kiba kylla ba mut. Hynrei nga tip ïa kane ka jingshisha, lada ïa U Jisu ki ong u Belsebul, ki ong u ksuid, ki ong u rangbah ki ksuid. U Jisu u ong katno tam ïa kane kaba bud ïa u. Ngam lei lei. Katba nang kren beiñ nga nang ïoh jingpynsleh. Haleluya. Katba nang kdew utai u leh kumta, u leh kulmar, u leh longwir, kren kulmar, kren longwir, nga nang ïoh jingpynsleh namar balei? Nga nang ban pynrit. Hynrei lada leh baroh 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 em, la sngew biang te la duh bor noh. Haleluya. Nga kwah ban ong ïa phi, lada don ba beiñ ba kynthoh ïa phi em, ong ai ïaroh ïa U Trai. Namar ba U Blei jong ngi u ong yn kyntiew ïa uta uba sngewrit. Bad uba sngewkhraw, uba sngewheh, uba sngewbiang, sha kyndong. Donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Khun ka jong U Blei donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Ka nongrim ïa ka ktien jong U Blei, pynpeit. Kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 5, kaba ong kumne. Ha kano ka por la rah ïa u Ïoannis sha bneng. Ka doh ka don ka khyndew katu ka por, namar la pynryngkang par ïa u hangtai ha dewlynnong Patmos hangtai. U la long kum uwei u koidi, la rah ban torture ïa u hangtai, pynshitom ïa u hangtai. Katba u nang don hangtai, U Blei u rah ïa ka mynsiem jong u jait sha bneng bad u ïohi ïa kane. Blei u ong, ha khmih, ngan thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Amen. Ïohsngew da ka jingsawa na bneng. Blei u ong, ha khmih, ngan thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Blei ba ngi shakri dei U Blei uba thaw thymmai. Amen. Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba thaw thymmai. Katno ngut phi don ha kane ka jaka, phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, phi la man rim ka jingïadei bad U Blei, phi la tlot, phi la sngew kumba phi la jot. Kumba nga kren mynne mynmiet, phi sngew kumba ban ong, Jisu, map ïa ki pop jong nga ruh phim nud shuh. Namar balei? Phi la hap ha kajuh shi kajuh, pan map ïa kajuh shi kajuh, liat ha ka pop juh shi kajuh. Teng teng phi sngewrem ïa lade. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka miet, Trai un pynthymmai. Amen. To ngin ïa leit ka point kaba nyngkong ba ngan pyni ïa phi ïa ki lai tylli ki jingpynthymmai kane ka por. Ba nyngkong, yn pynthymmai pat ïa ka jingïadei ka jong phi kaba bad U Blei. Ngan ong ïa phi da shisien. Katno ngut na pdeng jong ngi kaba don ha kane ka por, kane ka jaka kaba mynta. Naduh ba phi la aiti ïa u thaw U Trai, phi la kang ha U Blei ïa la ki jong ki pop ki palat ka jong phi. Phi ong, Trai, map ïa ki pop jong nga, ngan ym leh shuh. Katno ngut na pdeng jong phi ba phi biang naduh kane ka sngi ba phi aiti? Ym don uwei ruh u leit beit biang sha kata ka jingbakla. Te na kane ka daw nga kwah ban pynthymmai pat ïa kata ka jingim ka jong phi kaba phi la bakla biang. Hap ban pynthymmai. Wat nym ong, ka sa khuid suki suki, ong da uwei u rangbah ïa nga. Nga kren ïa kane ka ktien, wat nym buhrieh ïa ka pop. U wan ïakynduh khnang jngai bha, 4-5 kynta u ïaid. Kali, u ong, nga nang mut kan sa khuid suki suki. Naduh mynshuwa dang samla te pastor, nga la leh ka pop kaba pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei nga sngew biang beit, ïa shim bynta beit, leh ba hok, leh ba biang beit. Hynrei naduh kane ka por nga ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me ka dung ngak ka don ruh. Ngam lah, ngam ïohthiah, nga sngew kaba nga rai khoh. Nga sngew kaba ngam lah, nga sngew ba nga la rai khoh. Tad haduh kane ka miet u ong ma nga rai, ngan leit phla ïa kane ka pop. U wan nangta u ïathuh ïa nga, nga nang mut kumne te phi pastor. Nga nang mut ba ka sa khuid suki suki kane ka pop. Katno ngut ba sngewthuh kumta, rah kti. Ki jingbakla ki sa khuid suki suki khlem da phla. Phi sngewthuh ka dei kumta? Em. Lym da phi phla. Lym da phi phla ha ki briew jong U Blei, ba ki briew jong U Blei kin ïoh ban duwai. Kan ym khuid katba ka dang slem, kan nang heh. Ka Baibl ka ong, katba ka dang slem ka nang heh, ka nang heh. Kato ka pop, namar ba ka Baibl ka ong ka pop ka san. Haba ka san ka kha, kha ïa ka jingïap. Te ka daw hap ban pynkhuid ïa ka pop. Amen. Wat nym sngewbiang ba, em lei lei, ym don ba tip mano mano te ïa nga. Ym don ba tip mano mano. Nga ong ïa phi, lada ym don ba tip mano mano, U Blei u leit hei kata ka por ba phi leh da ka pop. U Blei te u ïohi bad U Blei u tip ïa kata. Ba ban kren ïa ka jingpynthymmai pat ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Katno ngut na pdeng jong phi, naduh ba phi la shakri ïa U Trai phi sngewthuh ba phi la man rim ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Phi la man rim, phi la man pjah, phi la thait noh ban duwai, phi la thait ban pule Baibl, phi la thait ban leit sha ka jingïatuidlang, ka jingïaseng kaba kynja mynsiem, phi la thait noh. Teng teng haba pule Baibl, haba duwai ruh shoh samthiah. Ka dak jong ka jingtyrkhong, ka jingmih U Mynsiem na U Blei ka dei kita ki symbol kiba U Mynsiem jong U Blei um don shuh. Ka dei lada phi pule Baibl phi ïohthiah. Lada phim ïohthiah ruh, katba phi pule ka Baibl, pule te pule, hynrei ka jingmut ka dang leit die jhur, ka dang leit die thung kba thung bleng, rong kumno, ka dang leit shane shatai ka jingmut ïa pyrkhat. Betul? Lada U Mynsiem jong U Blei um don shuh ha u briew, teng teng shong te shong pule Baibl, pule te pule ka ktien ka jong U Blei, hynrei kato ka jingmut jong phi ka dang leit sha ïew, sha hat, sha kper, sha kiew. Ki long kmie, ki long kpa, ki long kmie lei te, ni sa ka jaiñ, ni sa ka, ni bun. Ka prang kylleng ka jingmut namar balei? Kam ne ka daw um don U Mynsiem jong U Blei. Hynrei da U Mynsiem jong U Blei u don ha phi, katba phi pule ki tuid ki ummat, ka kren ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Hynrei lada ka ktien jong U Blei ba phi pule kam ktah shuh ïa phi, phi ïohi noh sa tang ïa kiwei, kaba mut U Mynsiem jong U Blei um don. Haleluya. Haleluya. Nga la ong ïa phi, lada U Mynsiem jong U Blei um don shuh, da phi pule Baibl em, ïohi beit ïa kiwei. Khlem ïohi lade dong, wat nym tuh. Kane ka ïadei bad utu ba sah marjan bad ngi. Lashai sngi U Blei da ïoh program ma phi. Pynkhreh beit, no wat beit kpang tang nongtuh beit. Ïa utu nongtuh ba don na balang jong phi, ha shnong jong phi, para marjan. Sa leit ïeng tu. Wat nym tuh, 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 tuh. Ong ïa uno. Ha jaka ban ong ïa une, kdew ba ïa utai uba tuh. Namar Soitan u la tap ban lah, ym ïohi shuh ïa lade, la ïohi beit ïa kiwei. Ha ka jingshisha ka Baibl kam dei ban ïohi ïa kiwei, dei ban ïohi ïa lade. Kumba phi leit ha ka ïit khmih, shuwa ban ban jingïaseng mynne, phi leit ha ka ïit khmih, phi peit hangtai phi khlem ïohi tam ïa ka dur jong kiwei, phi ïohi beit ïa lade kumno phi long. Ka ktien jong U Blei ka long kumta. Haba phi pule ïa ka, phi ïohi ïa lade. Te briew ka briew ba u Mynsiem jong U Blei u la mih, um don shuh bad uta u briew kata ka briew. Haba pule Baibl ïohi beit ïa kiwei. Haba duwai shoh samthiah. Don da iwei i ba ong, ni pastor, jah burom ni phi, ong balei ba? Ong mynmiet ngi ïa duwai bad ka lok, ngi la ïa duwai shuwa bad ki khun, pynthiah da ki khun. Ngi ïa duwai bad ka lok, ngi ïa duwai jingthiah da phi. Ne kumno ngi ïa duwai, khlem amen nga sngew kaba ding. La hap ban shapoh. Namar balei? Jingduwai shoh tlot. Amen ruh ym lap amen, dei namar balei? Ka la kynoi palat ka doh. Ka daw bym don u Mynsiem jong U Blei. Ngan ong ïa phi, lada u Mynsiem jong U Blei u don ha ka dohnud jong phi, haba phi duwai, ki tuid ki ummat ïoh jingpynshlur. Amen. Haleluya. Hynrei lada u Mynsiem jong U Blei um don shuh, tyrkhong raw raw. Ïa ka jingduwai, ka jingtyrkhong raw raw ka bym don shuh u Mynsiem, ïa kata ki ong ka jingduwai tlang. Ka jingduwai tlang ka kren ïa ka jingduwai tyrkhong raw raw, bym don jingpynkhih ha ka dohnud. Ong iwei i ba ong, ni pastor, nga lem no. Nga kwah ba U Trai un ktah ïa nga. Mih ummat trik. La da rngat. Eh, nau nau. Sdang shisien. Wah, Jisu! La men. Eh, nau nau. Ong eh, ym no pastor, ïa kiwei ki pynsleh, ïa ki pynsleh nga ba eh nau nau. Nga lem no, ong. Ba wan lam pyrshang, kylla ba mut pdiang u Jisu Trai. Un trei phi. Haleluya. Wat nym pyrshang da ka doh. Kylla kaba mut pdiang ïa u Jisu, ka jingphla lut ïa ka pop baroh. Blei un trei. Amen. Haleluya. To ong ma phi te ba ïeit jong U Blei. To briew ka briew kaba ïoh jingpynsleh, un ym kynmaw standard shuh. Amen. Hato peit kine ki ba ïeit ka jong U Trai baroh kiba wan mynne hangne. Mynta dang lei lei shuh, mynne mynmiet ki don ki jingïaseng, ki khlem pat siang tyrpar hangne. Ki wan dem ha kane ka khyndew khlem lei lei. Hato dem ha por ba phi bit phi biang phi nud. Tang iwei kti ba don re. Hynrei haba u Mynsiem jong U Blei u trei, nym kynmaw. Amen. Te da kane ka daw, wat nym kren beiñ ïa ki briew kiba ïoh jingpynsleh. Amen. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei kane ka por, yn pynthymmai pat ïa kata ka jingïadei ka jong phi kaba bad U Blei. Lada phi la sngew ba ka la man rim, ka la man pjah, ka rukom shakri, ka rukom duwai ïa ïing ïa sem, ka la bun tang ka saham samthiah, dak ka long ba u Mynsiem jong U Blei um don shuh. Hynrei da u Mynsiem jong U Blei u don, leit kloi shuh ma saham samthiah. Kumba la ong ïa phi mynne, ai, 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 Jisu ba ïeit ïa nga khuid. Hal, leit don por shuh mynne, ym to. Amen. Tang ka jaw ïing mut ïing mat ruh. Namar balei? Ka don ka jingtrei ka jong u Mynsiem jong U Blei hapoh ka, ka khih, ka jingtrei ka jong u Mynsiem jong U Blei. Hynrei lada u Mynsiem jong U Blei um don shuh, da ïaroh, da ïamane, da ïashad kiwei ruh. Peit, ki leh aïu ine? Ki leh aïu? Shu ïa bud, namar balei? Kam don jingtrei shuh. Ka eh ban rah kti ruh, ka eh ban shad. Hynrei lada don ka jingtrei, ngan ong ïa phi, u Syiem David, ka tnga ka jong u ka don ha ïing. Te hangtei ki la rung ka tnga jong u David. Ka peit ïa i khang ïit nangtei em. Ïohi ïa u David bad ïa ki briew jong u ki rah ïa ka synduk ka jutang. U David te ha khmat marwei marwei u la leh kum u la i khleh bieit shisha ha khmat ka pyrthei. U Syiem ba don burom. U la shad, u la lait lyngkhoit. Um don jaiñ shuh kaba u shad ha khmat ka synduk ka jutang. Amen. Ani ni ka jingshad jong u David, ta ka daw song. Ngan shad, ngan shad, ngan shad kum u syiem David. Shad! Namar balei? U don ïa ka synduk ka jutang. Synduk ka jutang ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Kren ïa ka presence ka jong U Blei. Katei ka tnga jong u David ka don tei ka peit ne ïa khaliet khaliki. Tai u lok jong ka u la shad lyngkhuid ta. Ki ka wi lehrain. Ni ka jingkhlem kar ni. Ap lehrain kylla. Ka lok. Ap lehrain kylla ni. Peit, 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 peit. Shad lei u dai. Nga ong ïa phi, ka khubor ka long kumne. Namar bapli ka don jngai na ka synduk ka jutang. Te bapli utu ba don na ka synduk ka jutang, yn leit kynmaw na ei kata ka lehrain. Shad ha khmat jong U Trai. Hynrei katei kaba don na kynjang, pynjah khap kha. Kynther khriat, namar balei jngai na ka synduk ka jong U Blei. Jngai na ka ktien ka jong U Blei. Da phi don bad ka ktien jong U Blei. Da phi don da ka synduk ka jutang. Phi don ka presence ka jong U Blei. Phi don ka jingpynsleh ka jong U Blei. Yn leit kynmaw ïa kata ka jingkhriat, kata ka jingdait tha. Yn kynmaw ïa kata ka jingibit ïa kiwei. Amen. Kynmaw ba ïeit jong U Blei. Ka daw ba ngi jngai na ka ktien jong U Blei, ta ka daw da leh kiwei ibit. Dei nang ni rangbah briew ruh. La ka khawieh, la ka shad, bnep, bnep, bnep. Nga ong ïa phi, utu uba bnep, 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 don ba pynkhih napoh. Haleluya. Lada phi uba ym leh bnep, bnep, mut ym don nongpynkhih. Te phin sa bnep, phin ym lah rah, phi 50 kilo kawei ka kti. Da rah shu kaba baroh shi madan la ïohi lut tang ïa phi, phi sngew ma phi. Shu ta dok, phi la rah te. Baroh shi madan ïa peit lut. Ri ym don ba peit mano mano ïa phi. Ka dei tang ka jingpynsngew ka jong Soitan. Haleluya. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ngi donkam ïa kane ka jingpynthymmai pat Mynsiem Bakhuid, haba duwai, haba pule ka ktien jong U Blei, haba ïasyllok ïa ki briew, haba leit sha ka jingïaseng lang, haba leit ban ïakynduh ki para bangeit, ban ïashakri lang ïa U Trai. Ki briew mynta, ka daw namar balei ba la mih u Mynsiem Bakhuid jong U Blei tang ban ai daw. Ba ong ki nongsharai ha ka balang jong phi, balei phim wan jingïaseng? Ngam leit jingïaseng ma nga. Nga don ha ïing peit live stream na ïing ma nga. Em, ka balang jong nga te dei ha ïing, ki ong. I dkhi dkhi peit mobile ïing. Leit jingïaseng re baroh shi dei thiah la ka khlaiñ. Peit ba ïalap tu briew jong u la ka ihun. Hynrei ba dei thiah thai thai ha ïing. Dei ne em? Dei ne em? Lada ka dei nga ong ïa phi, sngewbha ong ïa ki nongsharai balang jong phi, ïa ngin leit noh ïa ki ïingmane. Ym don jingmut ban don ïingmane. Ka Baibl u Paul u ong sha ka shithi sha ki Hebru lynnong ba 10, dkhot kaba 25, wat nym leh klet ïa ka jingïaseng lang. Dei ban leit beit. Haleluya. Dei ban leit. Wat nym pynlong blei ïa katu. Bun mynta la pynlong blei, phi ïohi mynta ka skit. Nyngkong, peit khubor. Da la kut ka khubor pat peit sa kaei. Ong ma phi. Me ai, peit khubor. Da la kut ka khubor, khlem pat ai ka phone ruh, peit sa ïa u, peit sa ka ksuid hangto ka don. Ka phone don lut. Ma ngi sha kane u Trai ngi tip ïa kane. Hajar ki longkmie ki longkpa, samla ki dei ban sdang, jot ki paid ki pra. Phi ïohi, wat ki longkmie ki longkpa kiba la don ha ki khun ki kti, ki tnga ki lok ruh. Soitan dang kdew biang shane shutai ma balei. Hangto ka ïalam kato ka beli thaw. Amen. Haleluya. Ka daw namar bym don shuh jingpynkhih ïa ka dohnud. Ngan ong ïa phi, lada ka don ka jingtrei na ka dohnud jong phi, wow. Tang da ïohsngew ba la dei ka por ban leit jingïaseng, ka la khih ka jing, ka la khih ïa ka mynsiem ba dei ban leit beit. Te ka daw nga ong ïa phi, donkam ïa ka jingpynthymmai pat. Sa ai lad ïa phi lada phi sngew ba phi la man rim ïa kata. Pule Baibl ruh kam da bang shuh, kam da thiang shuh. Duwai ruh kam da bang, kam da thiang shuh. Kane ka dei ka por kaba U Blei un leh. Ba ar, pyni ïa phi kane ka por ngan ym slem. Kaba ar, ka jingpynthymmai pat ïa ka ïing ka sem. Donkam ïa ka jingpynthymmai pat ïa ka ïing ka sem, ïa ki longïing ki longsem. Ha kine ki sngi phi ïohi ka jingpait, ka jingpra, ka jingpdang ki longïing ki longsem. Katno ngut ba don ha kane ka por, ha kane ka jaka ba phi mad ïa kata ka thma poh ïing? Ka jingpait, ka jingpra, ka jingbym ïasngewthuh, jingmut shuh, shita shilok, shi ïing shi sem. Pait ka la ïap noh ka jingïaieit. Shita shilok ka la ïap noh ka jingïaburom. Wei wei ka la ïap noh. Ngan ong ïa phi, lada don ha kane ka por ka jingïadei jong phi ka la pra, ka la ïap, ka la dkut noh, ngan ong ïa phi, ha kane ka por kan don. Ba i jong U Blei, don iwei i kong, pastor, ngi dang ïathoh te tang dang 3 snem mynta. Nga kynmaw ha kane ka por ba la ïateh ktien ban sa dei ka por ban ïathoh, katno ngi ïaieit, katno ngi da sngew dik dik ban sa ïashong lang noh. Ngi ki ong ïa nga ba nga kynmaw ka por ba ngi leit pynshna sati ban sa ïa ai ka sngi ïathoh, katno ngi sngew shit mynsiem ban pynshna ïa sati. Hynrei ko pastor, tang 3 snem ïa kata ka sati kaba ngi sngew shit hem. Nga lehraiñ te phi pastor ba nga deng biang ïa ka sati. Kong, balei kong? Namar ba ngi la dep ïa pra kiba kum kita suda, kiba la pait, kiba la pra ki longïing ki longsem. Ka la pjah ka longïing longsem. Ka Baibl ka ong ha ki sngi kiba khadduh ka jingïeit kaba bun kan man khriat, kan man dait tha noh. Kine ki sngi kiba khadduh. Ïeit jong U Blei, peit ki dak ki shin, peit ki shnong ki thaw, peit ki longïing longsem, pait ki pra. Namar balei? Ka jingïeit kaba bun ka la man khriat, ka la man dait tha noh. Teng teng ïa ka lok ba ïeit, ïa ki khun ba ïeit ruh, ïa u lok u tnga ba ïeit ruh, ym ïeit shuh. La isih noh, la shu ïeh noh. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, da ki hajar, ki hajar ki briew kiba phone sha ngi, kiba wan ban ïakynduh ha ka Parian Counseling Centre hapoh Nongstoiñ, kiba ïam, kiba liar, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kiba ngat ïa kane ka case. Ka jingbym jingsngewthuh jingmut shi ïing shi sem, ka jingpait ka jingpra. Teng teng ki khun kiba la heh, kiba la rangbah, kiba la samla ki lehraiñ namar ba u kpa bad ka kmie ki khlem ïadei jingmut. Don ka jingïaleh dama. Ko ki khun ki jong U Blei, lada kata ka la dkut noh, ngan ong ïa phi kane ka por, yn restore, pynïoh pat. Ka kam ba ka Jisu kaba u leh la record ha ka Baibl. Ïoannis lynnong ba 2. Ka kam ba kaba nyngkong ba u Jisu u leh, pynkylla um, pynkylla waiñ ïa ka um. Haei? Ha ka jingïathoh shongkurim haei? Ha Kana Galilea. Ka Baibl ka ïathuh ha kato ka por, ka waiñ katba nang ïaid kata ka party, kata ka jingïapynkhreh ïa kata ka jingïathoh shongkurim, ka jingïabam ïadih, kynsan kynsan kata ka waiñ ka la lut. Ong lut. Kut. Ym don shuh. Kin ïadih da ei shuh, la lehraiñ. Ha kato ka por ainguh ba kato ka ïing ka invite ïa u Jisu. Amen. Ka kynmaw ban invite ïa u Jisu. Ka kmie ka ong ïa u Jisu, ko Jisu, ka waiñ ka la lut, leh kumno? Ka kmie ka tip ba u Jisu lah ban leh. Jisu u ong ïa ka, pha donkam aïu bad nga? Ka por ïa nga ym pat dei. Hadien kata u Jisu u ong ïa ki synran, pyndap da ka um ha kine ki khra kiba thylli. Ki synran ki shu kohnguh, pyndap um ha kine ki khra. Jisu u duwai. Kata ka um ka la kylla. Ka waiñ, ka Baibl ka ong ba ka waiñ kaba ar ka kham thiang ban mynshuwa. Kaei ka jingmut? Ka jingmut kaba don hangne ka kren ïa ki longïing ki longsem kiba la pait, kiba la pra, kiba la blat ka jingïeit. Ki longïing longsem ki la blat ka jingïeit shitnga shilok, shikhun shikti. Ngan ong ïa phi, lada phi invite ïa U Jisu, yn pynkylla sa shisien pat ïa kata ha ka waiñ kaba thiang tam. Kaba mut, yn pynkylla biang ïa kato ka jingïadei jong phi kaba la blat sa shisien pat ka jingïadei kaba thiang. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka longkmie ïa bad nga kane ka por. Kawei ka longkmie ki la ïathoh don burom ha ka ïing mane. Ki la ïoh ki khun ki kti, ki la ïaheh bad ki khun ki kti ruh. Kumno ruh kumno, une u lok uba dih uba bam, une u lok u la shah pynshoi noh. Hadien ba u la shah pynshoi, um kwah shuh ban wan sha ïing. Um kwah shuh ban wan sha ïing. Bad leh kumno, u pan ïakhlad noh ïa ka lok ka jong u. Bad ka lok ong, ym long ban ïakhlad namar nga dei ka Khristan. Ym long ban ïakhlad ban ïatarkot. Une u pan jubor, kane ka lok ong, leh ma phi ïa kata. U la ïaid 15 snem khlem ïashong khlem ïasah ryngkat shuh. La ïasah la ka jong. Une u lok ban wad lok wad tnga shuwa ruh um ïoh shuh. Kane ka lok te ka dei kaba riewblei, kaba shakri Blei. Kam treh namar ba ka tip lada ngan shong biang shawei nga la klim. Te kam treh, ka shong, ka kmen, ka enjoy bad ki khun ki kti ka jong ka. Ma ka te ka sngaid ka plung ka bhabriew. Ka dei ka briew kaba trei kam sorkar kane ka kong. Bad une u briew u la shu ïaid ma ka kine ki 15 snem, u la shu im jaboh jabait, u la shu im ka jingim kaba jot kaba pait kaba pra ka jingim ka jong u. Um don jingkyrmen shuh, u la leh kulmar. U briew uwei u la mih na ïing u leh kulmar beit. Briew u la mih na ïing u la leh kulmar. Namar ba long hopeless, um don jingkyrmen shuh. Kumta la ïaid kine ki sngi ki snem, kane ka kong, ka lok jong u kein ka ong ïa ki khun, man ka step man ka miet haba pynlong jingduwai ka ong, khun, ngin ïa duwai bad i pa. Ngin ïa duwai bad i papa jong phi ba U Blei un pynim ïa u. Hangno hangno ba u don, U Blei un pynim ïa u. Kumta shi kumta, kumta shi kumta, ki ïa duwai, ki ïa duwai. 15 snem. Ha kata kawei ka por, kane ka kong ka mut leit sha jingtrei. Bad uta u bah ruh, ka dei ka por ka jong U Blei. Ma u ruh u shu ïaid ma ka khlem don nongrim haei haei shuh. U shu ïaid katba tuk katba ta katba ïakynduh ha ka jingim ka jong u. Ha kata ka sngi kane ka kong ka mih na ïing. Ka ïaid ïa kata ka lynti, ka ïaid da ka kjat. I ong ba ha kata ka sngi, i ong da i paralok jong i ba, ngi mynta ïa ngin ïa ïaid da ka kjat namar ba ngan donkam hangta em. Te ïa ngin ïa ïaid da ka kjat, ngin ïathuh khana lynti lynti. Kane ka longkmie ong ïa, ngin ïa ïaid lang bad itai iwei i paralok jong ka. Bad nangta ba sa ïakhlad bad kata ka paralok sha ka jaka trei jong ka, ka la jan bha. Te ka la ïaid bad la ïakhlad bad kata ka paralok. Ka ïaid sa marwei kane ka kong. Ynda ka ïaid marwei ka ïakynduh spah bad une u tnga jong ka. Ka ïakynduh biang da. Mar ba ïakynduh bad hangta iba long turning hangta, ïakynduh bad spah hangta. Kane ka kong ban leit shakhmat ruh kam leit shuh. Une u bah ban leit shakhmat ruh um leit shuh, ban kynran na dien ruh um kynran shuh. Baroh arngut la shu ïa ïeng ba ïeng da. Ym don ban nud kren. Une u lok ban peit ïa ka ruh um nud, ki la shu ïa peit tang ïa ki khohsiew. I ong ita i kong, katba nga nang peit nga ïohi u phong da ka sandal kaba jot jyrngit ïa kine ki la jot sopti patlun jong uta u lok. U ki mar ba la shu ïa peit beit kumne te. Dei peit markhmat ruh ym long shuh, 15 snem. La ïa shong marwei, la ïa shong khlad. Ka ong ka shu peit beit kumne. Uta u lok jong ka ruh u peit ïa ka, u peit ïa ka da krik, uish, la ki tek, ish. Ngi la la slem kyrshan. Hynrei u peit ïa lade jaiñ. Ka ong kane ka kong. Shu jaw u mat ban ong. Kumno i dei Bah Deng, te ong kumno Bah Deng ruh ym long, kata ka dei ka kong thei. Ban ong kumno kong thei ruh. Ki la shu ïa ïeng beit hangta. Bad la shu ïa jaw u mat. Haba ki ïa ïeng ki ïa peit iwei ïa iwei. Ka pynkynmaw ïa ka mynnor. Ka pynkynmaw ïa ka dei ka jingïeit kaba mynshuwa. Ba ki dang ïa shong lang ki ïa sah lang ha ïing. Ka pynkynmaw. Kane ka kong namar balei, ka dei ka briew kaba riewblei kaba shakri Blei. Ka ong la ka ong, ong ki ïathuh ong, nga ong la ka ong. Men leit shano Bah Deng? Ni u bah. Kong thei. Une u Bah Deng u la target beit ïa ki kjat. La dang nangta. Kane ka kong, kane ka kong thei ko. Eh, ma Bah Deng na lem na ïeng, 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 ïeng. Phi mon leit shano? Ba ka ra phi mon leit shano? Katba nang ïakren ka pynkynmaw ïa katu ka mynnor. Haleluya. Pynkynmaw biang ïa katai kaba mynshuwa. Kane ka kong, namar ba ka dei kaba shakri Blei, ka eh, ka ong em lei lei. Une te ba kong thei phi dang lah ne man map ïa nga. Ni map ïa nga te ni, ngi kynmaw ïa phi te. Ngi kynmaw ïa i khun te la sim ta. U la bat map. Ka dei ka kong thei kong shisha. Bah Deng phi kylla ba mut. Nga kwah ba ngan shakri lang bad phi kong thei. Kong lada shisha phi la kylla ba mut. Ïa. Ngin leit sha ïing. Haleluya. Kane ka kong thei ka khlem poi trei shuh kata ka sngi. Ka la don hajan office jong ka, ka khlem poi trei shuh, ka ïalam noh ïa une u lok ba la jah 15 snem. Ïalam sha ïing, ki khun ki la ïaheh bha. Ïalam sha ïing, la poi ha gate, u la shu bat ra. Kane ka kong thei de, kong kong, ding deng, Bah Deng wan, i pai la wan phai biang ha ïing. Wan, hei, shano? Tai la ïeng jat jat jat. La shu ïam. Ha kane ka por ka ong em, balei Bah Deng? Rung lada phi la kylla ba mut, ïa ngan wan sha ïing. Ha kane ka por ki khun mar ba ka ïohi, ka ong khun, ki don ki khun ba dang rit. Ha ka por ba mih u kpa kim pat tip, ka ong khun, une keiñ i pa jong phi ba phi ju kylli ïa nga, uei u pa jong nga? Mano? Nai uno i pa jong nga? Une keiñ, une i pa jong nga jong jam jam. Um ïa dei ne ban phi mei. Ong une keiñ. Bad ha kane ka sngi, kane ka sngi jong ka jingïaïam. Ka jingïaïam, ïaïam bad khun bad kmie hangta baroh. Ïaïam hangta. Bad ha kane ka sngi, kane ka sngi jong ka jingkmen. La wan biang kane ka jingïeit kaba la blad noh. Amen. Ha kane ka sngi, kong Bah Deng, dang don kine ki sopti jong phi mynshuwa synduk. Ka briew kaba bha, ka khlem leit thang, ka khlem leit bret ïa ki sopti, ka dang buh mar ba ka expect ba un sa wan phai. Eh, long kmie, lada don kiba kum kita, wat lym bret da sopti, wat, phi la mih na ïing, mih sopti ruh, buh. Lada phi ngeit ba un wan phai pat, buh. Haleluya. Ka ong rung sha ka kamra sum. Sait. Kato ka blet khrok tymmen jong phi ruh ka dang don Bah Deng. Nga dang ïa pynri. Khrot na kine ki tymmen. Sum sait noh, bret noh ïa kito. Phong noh ïa ki sopti kiba thymmai. Ki pynlong ka jingkhawai kaba khraw. Amen. Hadien shi taïew ki khot ïa ki nongshai balang ba kin wan ban ïa duwai. Kane ka briew kaba shisha phi. Ha kata ka miet kin ym ïa sah lang, ka ong Bah Deng, khie leit noh ha ïing. Ynda nga la ïathuh ïa ki nongshai balang, ha ka sngi ban ïa wan ngan sa khot ïa ki ba kin wan kin ïa duwai ha kata ka sngi ba ngi sa ïasah ryngkat. U sum u sait ïa bam ïa dih kata ka sngi, janmiet u leit noh sha ïing. Hadien shi taïew ka pynkhreh pynkhrum ka dei ka briew jong U Blei, ka dei kongthei, khot ïa ki nongsharai, wan sha ïing, Bah Deng la wan phai. Ki pynlong ka jingduwai ha kata ka por, ha kata ka miet, ha kata ka sngi ban wan phai biang. Ong ïathuh une u Bah Deng, ïathuh kane ka kong. Ka ong naduh kata ka sngi ka jinglong remarriage ka jong ki ïa kajuh. Ym dei kiwei pat mo. Remarriage ka kren beit ïa ujuh u briew ïa kajuh ka briew. Ïa sngewthuh bakla ïa phet noh. Da wan biang remarriage ïa kajuh, ym dei ba remarriage ïa uwei pat ïa kawei pat. Kata kam kren ka Baibl. Ka dei tang da ka jingsngewthuh bakla. Bad u ong ïathuh ba kata ka ïing hadien ka jingïaïoh biang kata ka jingïeit, ka jingïeit, ka jingïaburom iwei ïa iwei te ym kut shuh. Ani ym long te. Ka ong da leit trei ani katno sien kynjoh. Ho. Ki ong beit honey. Honey. Mada shuwa re leit honey de. Ei. Ka lok ïa u lok, u lok ïa ka lok. Ym ju ong ba ïeit, ju ong beit ei. Ju ïa ïeit te. Ba ong ba ïeit te tang mynshuwa te, mynta la tam mynta ei. Hynrei ïathuh ong naduh kata ka sngi. Ani, kata ka jingïeit te phi. Katno sien, ei honey nga leit noh ma. Lane tak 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 tak. Honey nga leit noh ma. Tak tak tak. Honey, honey. Ïa trei ryngkat. Kata ka longïing ka wallam ïa kata ka jingïeit kaba la duna. Mynta la pynïoh pat ka jingïeit kaba arshah, kaba kham thiang ban ïa kaba mynshuwa. Lada nga ong kumta ïoh sngewthuh bakla, da kumta dei beit shuwa. Kam dei. Haleluya. Ïoh sngewthuh bakla beit shuwa. Sa wan biang ïoh te kam ïeit. Em, pynbha mynta. Haleluya. Namar ym pat mih na ïing. Dang don kyrduh shi kyrduh. Pynbha haduh. Amen. Amen. Ki longïing kiba pait kiba pra kiba kum kita, ha kane ka janmiet ngin duwai U Blei un restore pat ïa kine ki longïing kiba la jot, kiba la pait, kiba la pra. Amen. Haleluya. Lada don na pdeng jong phi kiba kum kita kane ka por, kane ka dei ka por kaba ngi sa ïoh ban ai lad ïa phi. Khadduh khadduh ngin pyni ïa phi kane ka por. Ka jingpynïoh pat ïa ka jingpynkhiah ïa ka koit ka khiah ka jong phi kaba la duh noh. Don na pdeng jong phi kane ka por, phi don, phi shong, phi shah shkor ryngkat ka jingpang, kat phi nang shah shkor phi sngew ka jingthait, ka jingtlot, ka jingjrem ka met namar ba ka jingpang. Ngan ong ïa phi kane ka dei ka por jong ki kam ba, ka por kaba U Blei un pynkhiah. Don ka jingpang ïa ka met ka jong phi, ka don ka jingpang bad ka met ka jong phi. U Blei jong ngi u dei U Blei uba pynkhiah. Peit shane, ngan pyni ïa phi kawei ka nuksa. Ban ngi kane ka nuksa ka dei mynsiem ïa phi. Don uwei u briew ha ka Baibl, briew ba don burom, briew ba sheptieng ïa U Blei, briew ba shakri ïa U Blei. U dei u briew ba shakri ïa U Blei. Ha kata kawei ka por u leit ïaleh thma, u ïoh ïa kane ka jingpang, ka jingpang sa tang ba un ïap noh. U briew jong U Blei u la ong ïa u, pynbeit ïa la ka ïing ba men sa ïap noh. Kata ka kren ïa u Hezekiah, u syiem Judah, uba don ha ka Baibl. Phi da peit na ka kitab jong u Isaiah ka lynnong kaba 38, ka dkhot kaba sdang nangta, phin ïohi ïa kane ka story ka jong une u briew. Bad une u briew ha kane ka por, mar ba u ïoh kane ka jingpang sa tang ba un ïap noh, namar balei? Ka jingpang kaba jur kaba don ha ka met ka jong u. Ong u briew jong U Blei, pynbeit ïa la ka ïing, men sa ïap noh. Ha kane ka por une u briew jong U Blei u dem na ki khohsiew. Dem khohsiew, ka ang sha U Blei. Jisu, nga la shakri ïa me. Nga tip me long U Blei uba khraw, uba la leh ïa ki kam ba ha ka por ïa ki kpa tymmen ki jong ngi. Nga tip ba me lah ban leh kiei kiei kiba kham khraw mynta. U ïam ha kane ka por, ong ka Baibl. Ka jingïam ka jong u ka Baibl, U Blei u ïohsngew na bneng bad u ong ïa une u syiem, men ym ïap, men khiah. 5 snem. U Blei u ai ei ïa kine ki snem. U la dei ban kut ka validity ka jong u, ka la dei katto hi. Hynrei namar u dei u briew uba hok, uba shisha, u im slem. Bad ba ka Baibl ka ong kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa kiba sheptieng ïa U Blei kin im slem. Haleluya. Amen. Ha kane ka por kaba mynta U Blei un leh kam bha ïa ka jingim ka jong phi. Khot ïa kine ki nongïalam jingrwai. Mareh wan sha jingkhmat. Haleluya. Ngin ïa duwai ïa kane ka por. Peit, ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, nga la dep duwai ïa phi mynne. Nga la duwai kyllum mynne. Hynrei kane ka por lada don na pdeng jong phi, phi don la ki jingeh, ki jingeh, kine ki lai tylli ki point kaba nga la pyni ïa phi kane ka por. Phi don ki jingeh, na bynta ka jingïadei kaba U Blei ka la duh noh. Pynthymmai mynta. Lada kaba ar, ka jingeh, lada ka ïing ka sem, ka pait ka pra, phin ym sngewthuh jingmut, Blei un shna mynta. Kaba lai, lada phi don ka jingpang ha ka met ka phad, phi la duh noh ha ka koit ka khiah, Trai un pynkhiah. Nga kwah, haba phi wan ha kane ka por, phin wan da u lain khnang ba ngan ïoh ban kylli iwei pa iwei. Namar ba nga la pyntip ba ngin duwai kyrpang ïa kiba donkam, nga shim ka sienjam ha kane ka por ba ngan duwai kyrpang na bynta jong phi. Ha la ki jingdonkam, ha la ki jingdonkam ki jong phi, ngan sa duwai ha kane ka por. Ngi leit ban ïa rwai ha kane ka jingrwai. Jingdon jong me ka long ka bneng. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Sa ïathuh ïa nga.